พีบาระงีปเดียงเซาพายพีชักกระทุบคูบอลมันตะกะจานมีดชัวบันพายกิคูบอลกิบบันเนียเงี้ยเป็ดช่วยกิมัดบะกองสันกินตูMenteri Rang Badu Kari Narendra Modi yaki pait nong shong shnong banam sngap yaki kubor hamsaya shapang ketika yada na kajingpang COVID-19 yaro yakajing syakri kinong yakun persya ika COVID-19 haka program Man Ki Baat Ladep ban ai khat sau klor khandai lak tali ketika yada na kajingpang COVID-19 syakibrio hakari hadu menta palat lailak sop khandai hajar ngut ki bayo thamma ya kajingpang COVID-19 ha India ya kendo jing ha ka khrdop rum khrdop mi ha umling dawa ki paiba ban penbon ya ki jaka penrong kerteng nalor kajing pentrai kam daki core digital Bat pli Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya Konrad ke Sangma ya ka Yeng School Bathamai jong ka Mount Sinai Secondary School Hatura ong baka sarkar kan penbahai ki Yeng School jong palat Arts Pa Tali ki Lower Primary School. Ki kubor ki babania Menteri Rangba adu Kari Narendra Modi ula ong bahaka ni kapor jong ka klam corona ki breu ki la sedang ban sngo thu halor ka jing don kam jong ka tika yada ula kentu yaki pai nong shong shnong bakim dei ban sngap yaki kubor hamsaya shaphang ka tika yada haba pensngau yaki jingmut jong u haka program Man Ki Baat ha All India Radio hnek sngi Modi ulong baki breu ki bapalat South Sans nem karta kin yo jingmantoy na katika yada klem kano ka jing siu pisa kabla IA da ka sarkar preng shaki jilla baro shu ula ong banadu ka shitarik ujemmang kani katika on sa ai shabaro ki breu ki bla palat khat prasnem haka lengkari Modi yaro ru ya kajing syakri jong kinong ya khun persya ya uni khnyang corona syaki patba Kajing ai tika yada na kajing pang COVID-19 jong kari India kalakin jo sakawe ka maujam ha ka ba hne kasngi lala ban ai tika sha khat sau klor khandai lak ngut hapo ki khandai sngi da kane ka India kalalong kari ka ba stat tam ha ka perthai ban ai tika sha ki khat sau klor ngut ki briu ha ka wei pat kaliang kari kala sakhi ya kajing don jong lailak sau khandai hajan riu spa khandai phwe ngut ki bayo thamai ya kane ka jingpang ha ka shisngi kabalakin tiu ya jing don jong ki bayo ya kane ka jingpang sha shiklur riu khandai lak riu pho hajar shi spa nyo phu arngut ha ka ba ka jing don jong ki badang don ya kane ka jingpang kala tam ya arphun riu lak ngut bat kane ka long kat kum ka jing pentep ka tanat ka kwat ka khia hne ka sngi ka jing don jong ki blak khlat no na kane ka jingpang kala kieu sha shilak khandai phu ar hajar lai spa khat we ngut ha ka Jilla Meghalaya pat Arts Pa phrangut kila yo thma ya kane ka jingpang kat ba arngut pat kila khlat no na kane ka jingpang Katanat Shipai Border Security Force Meghalaya Headquarters hagadi ka kinti klalong kabla khre lepa banya khun persya ya ka khlam COVID banya nujor bat uni usnem bala leng haka jingwan jong kani ka jingpang haka sien ka baningkong kani ka ktem ki Shipai BSF lapan hab haka containment zone haba kadaw yaki sien jam bala shim hakane ka binta DIG ka BSF Meghalaya Frontier Umesh Kumar Nayal henen ka sngi ula ong bala penlong yaka jing test COVID haka khrdop rung khrdop mi ha omling lada shem bakino kino ki donya kane ka jingpang la wan ra yaki shaka jaka shong pen kerpang haka jaka Shipai shu Unayal ula benrap ru bala perking yaka jingrung jong ki briu ki bana shabar bat chapo baro ki jaka tregam jong ki Shipai BSF haka jilla We have closed schools, we have cancelled their papers, but still you can see ladies, children, they are moving in market area without mask, making crowd. State government should come with heavy hands to tackle this situation so that things are under control. Okay. Namar ka jingpur state jong ka jingpang COVID-19 ka sarkar Meghalaya kala bu yaki kendon ban penduna ya ka jing sapriang kane ka jingpang da ka ba penbon yaki jaka le test jong ki briu ki ba wan sha ga jilla ha ki jaka test bla bu kerpang henry ka khrdop rung khrdop mi ha umling kala kendo ya shibon ki jing la sakhi ba ki briu ki ha ban up da ki bon kenta ban pendep ya ka jing test da ka ba kentu ya ka sarkar ban bu shu sakatto kani teli ki jaka le test ha kani ka jaka katto kani ngut kinong wan kila ay jing mut ya ka sarkar baya kani ka jing penrung kerteng ban le no leng baka core digital
people can register before they travel with all the information there, it will definitely save us time and help people to reach their destination on time. Menteri Rangba ke Jilla Konrad ke Sangma ulaong baka Sorkar Jilla kalamang South Park Lur Tengka nak benta ban penbha bat kintiu yaki Lower Primary School ha ke Jilla. Menteri Rangba ha ke jingple yaka Ying School batamai jangka Mount Sinai Secondary School ha Tura hinin kesngi ulaong baka neka project kan ai jingmentoy yakumba arts pa teliki school. Ya kaneka school lashna naka supporting human capital development project in Meghalaya bla bay tengka da ke Asian Development Bank. Haba ai jingkren ha kaneka jingple usangma ula yaro yaka jingtre shitom jongki nong penya ya kaneka school ke headmistress bat ki dekot ka management committee naka benta ka jingpendep bante ya ke school. Kalong ka ay mensim shikaday habaki samla ki shim ya ka benta ban penne pensa ya ki rukom ki barim baja. Kasap jing penwandur kalong ka way ka benta ha ka baki brew ki dang yale ban penne pensa bat pensngau tho ya la ka riti dustur. Tunganya pai sha ka khubor. Usamla Mario Pascal Pathau uba art pras nem kereta ula pendap packaging puli graduate na IIT Bombay ula pendap ru ek master's degree haka visual design ba udon ru ek degree architecture uni usamla udon ek sap ban penwandur but house nem arjar khat khandai ula stang ban draw bat penwandur yak kot jing draw ten rai shwa kitanan kani kot kapen I yaki riti dustur jaki pai khasi bat ki jingki injury kani kot kathmu ban pen khe embiang yaki khana tang na ka banta ki khna samla I wrote the story in such a way where it's a dialogue. So as I say, a conversation between a grandfather and a granddaughter in how to live with nature in such a way where we don't have to be greedy. And at the same time also this direction or this instruction of living with nature also has been taken in the form of a tale. And this tale is like inculcated with, other aspects of the society, the social structure, material society. And we have myths and beliefs also, so as to say like the belief of Puri Blay, the belief of, and other things also like the tools of the Khasis when they use, the snacks, what they have during the day and everything. So we inculcated all of that in one story. Usamla Mario layo ika kusnam Crystal Guile Award for Excellence haka visual arts bat ki kam ki jong u ki long halor ki dustur ki barim baja nget bakini ki khana na lor ba ki pensubha ki thoru shapang ki rukom jede para breu ki riti sinshar ba ki jinge jong katu kathan shushu uni usamla usyam ba ki dan bon ngot ki khana samla na ka jalla ki bodan yakum kani ka sam paru ai man semi ki ban pindan kam ya ka social media kum ka we na ka lat ban pin sapriang ya ka sap ka jongki the talent here is very, very high. So as I see it, the bar is very high. Social media, the internet is such a great platform because like 10 years ago, I used this social media, so as I say Facebook. There wasn't any WhatsApp back then, but there's Facebook and YouTube. So I used to attend all of these video tutorials. Kinong draw but kinong penwandur ki bakin sai kum usamla Mario ki atre shitom ban khmi ba ki khna samla jong ka jala Meghalaya kin om klet no yala ka jong gitan rai da ka ba benrap lang but ki rukom jong ka juk menta uni usamla udani ka jing thumu ban khmi ba ka culture ka jala ka ne kan sa bat kan nang roi Bureau Report DD News Meghalaya Mentapat ngenya pet ya ka jinglong jingman ka sun medeng ha Shillong. Ka jing shet kalong arpunyo point iwe degree Celsius, bar ka jing kriat kalong khat san point san degree Celsius. Ka jing ngam ka haw kalong san po na ka shispa men step but saw pulai na ka shispa janmit. Ka sun medeng kan rang ha Shillong bar ki jaka ba marjan. Parlong ni pen kan mau ya phi ba ya ka ni ka khubo jongi phila ruban pet live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong na lor ka ba phiyo I ha ki television phila ban let sha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi Shwaban pen kut ya ka ni ka thup khubor man ta ka janmi tung nya phai biang sa shi sien chikimat ba kong san Kintu Menteri Rangba do Kari Narendra Modi yakipat nong shong shlong ban om snap yaki khubor hamsaya shapang katika yada na kajingpang COVID-19 yaro yakajing shakri kinong yakun persya yaka COVID-19 haka program man kibat Ladep ban ai khat saw klor khandai lak tali ki tika yada na kajingpang COVID-19 shaki brio hakari hadu menta palat lailak saw khandai hajar ngut ki bayo thamma ya kajingpang COVID-19 ha India
yakin do jing ha ka kharap rum kharap ni ha umling dawa ki pai ba ban penbuan ya ki jaka pendung kerteng nalor ka jing pentre kam daki core digital. Bat peli Menteri Rangba ke Jela Meghalaya u Conrad ke Sangma ya ka yin school bathamai jong ka Mount Sinai Secondary School Hatura ong bakasur ka sarkar kan penbahai ke yin school jong palat arts patali ki lower primary school. Te parlok katung ila poi syaka bakut jong ka thup kubor jingi bita ka janmit tukan mau baka jinga kun persya ya ka COVID-19 kampat kut tu deng ya ka jing dak mut penya jingai iwe na iwe pat bat sait bhai laki kti te hadu bangin de syambyang bat phira shay kasngi kublei phi baro. 낙니 장기 탕하니오 서와치야 이슥 마 타능 제카이 타능 아가네가 프링프링고 자가테 엑서사이즈 가보 이네바 기스코 데스까 나오 온티샤 두고보 바다오 타능 게땡아 기토 코미차보 나 당방겐